Ka Division Bench jong High Court of Meg'laya mentagasi ka Sautrik undai tong arajat arpulai kalau hukum ban tohkit da ka CBI. Halol ka jing yai beteng ka jing ti bat kai dewïong beaiñ hajla Meg'laya. Ka yang besar ka bukan top ya Chief Justice Sanjib Banerjee bat Justice W Dingdo kala pe ru ya ki video bat ki dor balon ra da unong ujor hakmat jong ka yang besar. Ka hukum jong ka yang besar ka bala penmi mentagasi ka ong bah ka benta ka banekong la yu ya ki video hapo yang besar ka balon ra ha ka bala lap tengken bat lap ru ya ka jing don ka jing ti dewïong ka bang thamai ha ki benta jong ka South West Kashari District, West Kashari District, South Kashari District but East Jingtih Hills District. Ka benta ka ba a jo kini ki dur ki dala pen i ya kita ki dur nani ki satellite image ki ba pen i ya ki kram dewïong ki bang thamai ya ki berati ha kini ki Southerly kini ki district. Shu ha kini ka jing besar unong ujor oleh thuru baudon ha preng ka jingma namar ka don ka jing berngam na ki kenhu na na ubri ubodon kiti ha ka jing khai dewïong handai ha ka bdei ba kini ka jing berngam na kaliang ka jing besar karabatha yo unong ujor ba on wanda da ka affidavit ba ban sim besar biang ha ka hanto tarik mentau benai ha kani ka hukum ka ba handrusla na kaliang jong ka jing besar kala kadau ba kumno na duk kasnam arjar kha ndriu Hadien bala khangti dewïong da ka National Green Tribunal bat sibun ki hukum ki bla penmi kenthop na ka Supreme Court jong ka India halo ka jing khang ya ka jing ti dewïong ha pa ka jala Meg'laya handai am samna don kini ki dak bat tangknet la ya chkhmat da kam pan pansange ya kani ka jing khai tu dewïong na kaliang jong ka jing besar kala sim khia teng aru halo ka jing mi jong ki cook factory la ni kita ki karkhana san dewïong ki bala sumi kham yo kan ka jing bet la ni kham kindo ki kendon ki biang bat kumbala kadau hakini kita yo ke beradab la kenno ru bau dewïong obati beaiñ na kini ki kram dewïong ulai ru se kini ki karkhana san dewïong la ni ki cook factory ka yang besar kala ongru ba kini ki jing ti dewïong beaiñ bat ke jing khai dewïong beaiñ kenumla ban ja na ni kenumla ban long klam dai don kitilang ki bos sensar bat komjuru ka jing bom pet bha la ni ka jing bom simkhia jong ki bor pulet ki badan ha ka jala Shu kini ka jing besar na kaliang jong wei ni ki DC ulong bag alak metric ton udiyong ubala khayin baka land custom na ki kapur bat Bangladesh ka dei ki dewïong ubala don lupa Nre na kaliang jong ka jing besar kala ong baga sa besar biang ha ka khalai tarik mentau benai